hakabaning kongi aingu yau belai bau dang yai don ringkat hadu kane kapor bangi dang yolat ya kaban syakri yau ngi pen pau ka jing sngongu ya kabalang kabala ailat ya ka jiasang kentei jong kabalang hakane ka janmiet arfu weitere benai ban riu ar hajar arfu wat hapdeng ki jing lengba kane ka khlam tuangin ya duai kuk pa jungi ubah beneng meu ba penlong ya ki e baro ha ka perthei ngiwan hajan jong mi ko pa ba ya ka bangin aingo ya ka ni por ya ka ba me malasya yang isa si sen pat ken pa ya ka bangin don ha pa ka yang ka ba khuat ka ba kan tang ka jong mi ya ka bangin yo ban syakri ya mi isnei kan rat ba bha ya ka ba me menang yai long ring kan atrai bala ki brio ki jong mi ken trai ba isnei ban ya rap ken trai ya ka ba menang ai bor wa pen shai bor ya ki to ki ba sumar ya ki ba pang ba ki ba shitom ki doctor ba ki nos ken try ba try ba ha to is nei ya ka ban long ring kat ba ki no ya lam jong kari India ya ka ba mi a try man pen pau da ka jing shai blai ka jong mi ken try ba ya ka ba ki ken snow tho ken try ba me long ma mi unong pen khia ba unong pen em jong ka per thei a try ba ha to is nei ban ya lam ya ka por jong ka jing syakri ka jongi hapwala ka balang ken try ba is nei a try ba nya lam da ka bor ka jong men siam ko u jong mi try ba tu is nei ya ka ba mi men ai bor a try ba ya inong kren hakane ka por ko try ba sngo ko try ya ki jing duai ki jong ka nong pom ba ya ki ne bro nga duai nga pan tang ha ka kerjang ka jong Jesus Christ nong penem amen nginya beteng ya ka jing syakri da ka jing ruai ka ba arspa handai fu ar bat ka ba kham rem lai fu ar haba atrai ki kam jong mi nga perkhan kan no nga dap da jing lingo ba krang nga ki klur nga sngo jing riu perthan keleng saudong ka bor jong mi ka pau hadien jong kan ka jing ruai ngin yo sngo ya ka jing pulen na ka tien jong blai bat ban duai da Mrs. Balisha Carlando ka jing ruai ka ba arspa handai fu ar bat lai fu ar Jom mina berkat Yat nona dom Do jing ling mo bakrong Na iki klur Na flow jing riu u berkat Yeling song dom Do buon jom mi kapong Men sin John doya utrai melon bakro men sin John doya utrai melon bakro Yan ulum na iki tiki majan nas naruki jin benen vasusin men sin jamna doya utrai melon bakro men sin jamna doya utrai
nhà thiên na trên biển ra trong na u ba u sha u ya van pelai paryana men sin trong na Shua bangin let lang hau blei hijing duai ngan puli kat tu kat ni ki benta na gaktian ke jong ublei ya ke bang laban syam na ke jingrai sam ka bashis pa sau pusan ka dukhat ka bakhat pra bat khat khandai na ka kitab jung Samuel ka lenong ka bakhat ar ka dukhat ka ba ar pusau kumju ru na ka shithi shakinong Thessaloni ka lenong ka basan ka dukhat ka bakhat nyo bat ka bakhat pra kiktian ki ba ong kumni Utrai ulong hajan ia kita baro kiba khat kerpat hau. Kita baro ken kiba khat kerpat ya u ha kaba shisha. Un pendap ia kejingkwa jong kiba siap tiang ya u. Un sngau ia kejing lenyar jong kiru bat un pen em ya ki. Tang ba phien siap tiang ya utrai bat syakri ya u ha kaba shisha da ka donut jong pi baro na ba tu perkhat ya kaba kat nu krau ulalie na ka benta jong pi. To duai klam daput hak eke baro to pin ai ya ka jingu na markani ken ka long ka mon ublei ha ukres jisu shapi ublei un kerku ya ka bangila puli ya ka ktian ka jong ublei to ngin pendam lang ha ki jing duai ni aingu e ya me akan rot babha bat bi snai e namar kani ka por ka ba koridor e ka bangila yo kum ki khon kan thei jong ka balang ka jong me ko trai yak ban syakri ban pendon burom ya ka kerteng ka jong me bat pen priang ru ya ka khubor ka ktian ka jong me ko trai leng ba ka YouTube channel ko kan rat ba bha ngi don ka daw ka ba crowd e ban pen banya rob pendon burom ka kerteng ka jong me hagni ki sngi ka ba menta ko trai jis e namar hagni ki sngi ki ba menta ngim shemla yo lat ko trai banya syakri lang ya ka kerteng ka jong me kum haki we pat ki sngi ki bala dap no baro namar ka ni ka klam jong ki jingpang ki ba wan hakari bat hakaper thei hi baro ka we ka ba bha ngi dwai ki jing don ringkat ka jong me ba men don ringkat ya ki ni ki jing ya senglang ka jong yi khanang bangi la ko trai ban yo sngo ya ka khubor ka ktian ka jong me ko trai leng bang inong kren isi lalu ke ikong si lalu ken try ya raba ke baro ke bangin yo sngo ko try jis it kan long da ka bor ba ke jing pen shayu min sim u chong me ra atrai inong kren ha ka kamra ka bahaneng ko try men yo sngo ye ko bor ka tien ka jong me ko try leng ba ka jing kren ka jong i ko try ai hangi ko try jis be kinong sngo ba kinong sngap ko try la ki long ha ka yeng mane la ka long ha ki ye kham tam ha ki yeng ki sem ki jong i ko try kana magin yo ma ye ka jing kemen in yo ma ye ka jing suk ko try jis be what happened jong kan ki jing shap tiang what happened jong kan ki jing kerdu ka jing
kajing im kejongi ko trajis bunsin ko trai ngi siap tiang ko trai ki jikanang jong kijing pang ngi siap tiang ko trai jing sniu ki badon hakni ka parthei ko trai henre ka tian ka jong me ko ong mangi ladang ki khot kerpat ka tian ka jong me ladang ki khot kerpat ye me ko trai me don hajan ban me yo sngow yang ngi ko trai namar kata jisu be men don ringkat yang ngi men don ringkat ya la ka jong ka balang men don ringkat ki rempe ying kristan ko trajis ki ba sngow bat ki ba syakri ka kerteng jong meleng ba ki yeng ki sem ki jongi kenang bin yo amat ye ka jing suk ye ki jing kemen kan ba hangi duai ru bam mendon ringkat yala ke jong ke balang ke jong me ke bala ai lat yala ke jong ya ke jing seng ken thei bangin yo ban penlong ke jing ya ke ni ke jing seng kan ba hangi duai ru mendon ringkat hai singi ki por ki badang sa jong ke jing ke jongi atu bat scam ya ke jing ke jongi khang bangin la ko trajis ban yo sngow ya ke bor ke jong me ban ya lembat me ha ki por baro ke jing jong ke jing ke jongi khang bangin la trajis ban long ki nong job ni duai ko trajis mendon ringkat ru nak menta ke ribat ke jahat ban riu ke ba ye ke jongi khang bangin la ko trai senok hame batang hame ken trai sengo trai bangu jong shri bopop da map ru shibun ki jing duna na bai ki ni ki dem gi ngu ipan hagar teng jong trai ban umpan im jong uji Yesus Kristus amen Ni penpau ka jing sngongu ya pi kong balisha khalendo ma pila shim ya kan ya benta tu ublei un kerku ya pi lambat ya ka jeng ka sem ka jong pi akan ni ka por ngina poi sha ka benta ban yo sngo ya ka khubor na iwe I long kmi I Mrs. Carol lalu kumta I Mrs. Carol lalu in shim ya la ka jong ka benta Ningkong nga ai ngu yu blei bola penyo yang nga ba yang ngilang hang ni banya don lah ka yeng ka bekentang ke jong u bat kum juru ya pi ki ba pe bat kmi halagi jong ki yang kisam ya kani ka program jong ka jeseng kentei balang Presbyterian Mauro lingba ka YouTube channel jong ka balang ka benta ka ba blei lo pen syai banya selok na ka ketin ka ba im ka Bible kalong na ka siti upol sikinong room kelenong kabasan, kadkhot kabalay, ter hado kabasan. Tingan puli ki kumne. But tang kumtahi ken, hinray ngis ngau kemenru haki jingjenjar, da tip biang baka jingjenjar kapelong ya ka jingesya, bakata ka jingesya ya ka jingsya mensim, bakata ka jingsya mensim ya ka jingkermen, bakata ka jingkermen kam ju penrain bu kho ken, nabai ka jingit ublay, lathe yar no buk haki dono jongi daw minse makhuj yaw bola ai no hangi tungin le lang hoble ki jing duai atu kren bajem no Jisu kiten jong me ai ngin sngo kren atrai ngin shashkor milong ublehi amen kapang gabang kwa banya selok bat pian ni kapor kalong shapang ke jingkermen but kata ke jingkermen kabangala ban buang ni bau beli lapan syai kalong mengidon kam ya ban ong ba ukris ulong ke jingkermen yang ba japi para bangit ba it nilayat mentala kumbalai benai bakari ka snong ka jongi bat ka pertahi baro ka wei ka don ha ka lockdown ni ka pakhang snong bala penyai di ki bor sensyar namar ka jingpang khalam tingim tip kum ki banget lanu kan kan kut bat kumnu kan ja ndai tang kawai ka bangangit scam ba ublay unle isne yangi ban pelat na kan ga jingpan khalam bat dai tang na ka bor ka jing ai ga jung u ka bawa dah du kan ni ngi ha ben ya lingbai gini ki benai ki balalet no ha paring ki jing bat ki jing jenjar ndai ublay lori pen em yang ba ya pi ba yang ngilang baro bat ka ba ngo ban buang ne ban ong ba ka jingkermen lani la ban ong ba ukris ulong ke jingkermen yang ba japi ni don kam ban pentamai la dia namar kapor kadang don yang ba japi lingba kani ke jing tenju ka ba ublei wan ai ngi ba ngila ban phai ublei hagi jing duai ba ngila ban yet la dia shimet bat ing pentamai ki yeng ki sem ki jongi bat ya ke jing em ke jonga ba jong pi ki para banget ki bas ngap bat kemi ya kani ka kubor namar ba ka de ke jing syakri lang bela penyai da ka jeseng kentei jong ka balang ngas ngau dei ban shim ya kani ka lat tang ya ka benta
lani ka rule jong ki kentai ni ki long keme kum na ha kani ka por bengi kendo ki jing jenjar lingba kani ka khlam ka ktien ka jong ublei ka ong ha ki proverb ka lenong ka bakhat saw ka khot ka baningkong baka kentai ka bastan ka te yala ka jong ka yeng ka long sha ka aka ka bas ngau tanan ka long ka ktien ka basisha ka ba ai ya ka jingkermen ka ba ai ka jing sngo shlor ka ba ai ka jing so scam ka jongi kum ki long keme bangi di ban te la ka yeng bat bi di ban long ki kentai ki bastan bat bangi long ki kentai ki bastan ngi don kam ya ka jing start ka jong blai ngi don kam ya ka jing chempang ngi don kam ka ja ka jing tip ka ba ka tin jong blai ka ong ba ka jing start da ka ba shep tin yu blai ai ngi ka jing start bat ublai ujubab ba ka po ka dang don baka ta ka long ban thung yo ding jong ka jingkermen ba tau ding jong ka jingkermen udai jisu banom shim ya ka por labu ya ka ne ka nongrem ha kilai benta kan benta ka baning kong ka nongrem ka baskem kum kilong kemi ngi don leki jong ki yeng kisem ngi don kam ban don ya ka nongrem ka baskem kanang mengin la ban thung yo ding jong jingkermen ha ki yeng kisem ki jongi ngi don kam ban don shwa ka nongrem ka baskem baktien ka jong blai ha ka gospel Matthias ka lenong ka banyo ka dekhat ka ba arpusaw ter ngan puli yaki kumne kini kikitien te mano baro ubasngo ini kikitien jonga bad ubale yaki ngan tharai kumu breu ubastat ubalate ya yeng ju halor mau siang te uslap laha bat kiwa kila shlei mat kila la ya be kila sho ya ta yeng te kam shim la kalon no na bala pensyong nong rem ka halor mau siang hinrei mano baro ubas ngawi gini kitien jonga bat ubamle eki on thara ya kumu breu babit ubala te ya yeng jong halor siam uslap tiu laha bat kiwa kila ya shlei bat kila la be bat kila sho ya ta yeng te kala kalon baka jingkelon jongka kalong ka bakraw kaktian ke jong blai kala kren yang ab ya pi kala hikai yang ab pi ba habingi don la ka ya ka long yeng ka bas kem bat bengi la ban thung yo din jong jingkermen bat ujisu long din jong jingkermen kalong ka yeng ka bala te halor mau siang ka ba kaktian jong blai la ong ba habangi te ya ka yang mau siang ladangi ya ling ba ki jing ladangi ma ling ba ki jing jenjar ladangi ma ya ling ba ki jing at pelung ka yeng ka nom klem ndai habangi long kita kintai ke babiet ke bamla bante la ka jong ka yeng la dawan kini ki jing jenjar la dawan uslap lawan ki jing at pelung ka long sha ka jing kelon ka bakrau ko para banget biet ka ktien ublai ai ka nyok jaka ha preng jonga ba jong pi kham tam e kum kilong kumi kum no ngila ban sinsyar ban penia ela ka jong ka yeng ka sem ngidon kam ban don yu jisu ubolong uding jong ka jing kermen ka benta ka ba ar jong ka kemi la ne ka kentai kabai day bad ukpa haba ong kalong kemi haba ong badan ka yeng ka kentop yau kpa ka kemi bad kikun te hakani ka ponga sngoba ka benta ka baan kenapa ka nongrem jong ka yeng ka jonga kalong ka baskem ngadon kam badan ka jingede ka bajan bad ukpa jong ka yeng ngadon kam badan ka jingede bad ukpa kanang manglaan penya ya ka yeng ka sam ba kanang mandon ka jingede ka bajan bad kikun kentai le ka kami ka bastat ka pensyong nong rem ya la ka jong ka jinget habangi nyo e ka nong rem ka baskem bingla bante ka ye ho mau siang ba ba jisu long uding jong ka jingker men ka yeng ka jonga ba jong pi don kam manon ka jinget ba kata ka jinget ka long ka jinget aning ba ala ban oh ka tinong we fate ka balong ka jinget ka ba klan ba ka ba don ka nong rem ka ba blay yu i ka do not ka jong ha pa pi ka jinget ka ba kumno nga don bat ka jong pi ba ngi don kas kani kan thei ka ba don ka jinget ka ba scam ka ba shania ka ba it ho blay ka ngau thu ba dei blay ba yalam ya ka ha ka ba kanyo poi kha ban no ru ka dei ka mon ka jong blay ka dei ka jinget ani ka fate ka ba ai bor ya ka ban yeng ha ba ki jinget bat ki jing at pelung ka jingem kiwan bat ka ngau scam bah preng kini ki jing tenju ki jing namar ka jinget ke baskem wara preng ki jing tenju ki jing at pelung ki bang hap ni kendu namar ublei haba u ya ki bau it
Ikbadon ke jinget bas kema usya yang ngaba ya pi bengin yat ling ba kini kijingat pelung nginyat ling ba ya ke ding namar ba uprang ya ke jinget ke jonga ba jong pi. Nrei habang ila thung yaw tau ding ke jingker men. Haba ka nongrim ke jonga jong pi kelong bas kem. Ujisu long pang pedeng jong ka yeng jonga jong pi. Wala ngi yat ling ba ni kijing nginom syarem lanoru. Haba ka long yeng ke don yaw ding jong ka jingker men. Ka itu klem artatien ba ukurim ani utengah jong ka lani ukupa ulong ukupa jong ka yeng lani ukle jong ka yeng. Lada ngim sungu tu ya kani kalong kanongrim jonga jong pi kalong ka basenjor hadu kata-kata. Haba ngi shim ba ukupa ulong ukle jong ka yeng. But ulong mau bahalor ke ibaro kanongrim kalong ka baskem. Binginang man pendem ila diru hau blay. Ublay uai kasap ka bakerpang kamtam ingi kikentei. Uai kasap ka bakerpang kasap ka bangidon kata ka bor. Ban pin ko ngo. Wat yaw kupa jong ka yeng ru. Ka pin syama ka tien ka jong blay na ka kitab kis ka baar kis kalanong ka basaw ka dakot ka baprater ter. Syapang ka tu ka kentei jong po syunem. Kumno ba ka kerpat yaw kurim jong ka. Namar bo ya ka Elijah noi tu lupa. Upan bajuan kongoi barabor bajuan jingo iki ujaling ba kayin jong ki banrung ban ba mandi teng ban sa meru. Ka kerpat yaw kurim jong ka ko ong uni udai ubre jong blay. Tunginya tau i wei kamraret hakane ka kenro ka jongi. Bat hakakting ka jong blay le se baka po ka numsyem nga numla ban puli hang ni pinsusyem na ni ka kitab ba ar jong kisem kulenong ka basaw laya thu baka ni ka kentay ka wan na ka yeng ka bakraw batri. Ndai omsyem dan kanuno ka ban pensyai pang ukurim jong ka. Ndai tang ka wei ka ba nga sngaw ba nga syan ka mesem ba kumno ka pensngaw rit ila di. Ban kada ong ite kitin nga kerpat ya me. Ka pensngaw rit ila di halo ha kurim jong ka. Ko nga kerpat eme ba mensya bangin tau iwe ikam raret ya uni ubre jong blay uba juyat barbor na kayeng ka jongi kandon ko por udon kamban syong thaj kandon ko por ba unsa tingin tau no iwe ikam raret yo but klem artatin uni ukurim jong ka lo ko ngo ya kata but kitu ki khot ki bater terang tu klai thu ba komno la syong ha kayeng jong ka but adon ka jingjas pang khun jong ka pen ko ya kata tenginum ekran ya kata in ka tang ya ka e ka ba kum ka kami kalong ka start ka ba pens ngaurit la di ka ba ai ya kata ka jinglong kli kupa ban long kli jong ka yeng but kini ki ba ublay uprang ya nga ba ya pi wada pring jing kumno bangin bu ya kupa jong ka yeng ulong ba halol para banget ba it sibuan ki kot ki banga job an puli le singa num la banya thu ipian ka por sibuan ki ndai tang khandiat nga job an puli ki kot kawai ka kot ling kedop ka beren ka ba kran chapang urang ba khasi jong ya ka jait benri khasi ki jongi ka ba kran chapang ukupa ukupa kita bro nginum la ban on ni ndai tang kawai ka banga la ban on ra ang ni ka ba don hapo itai kot ling kedop i banga yob an puli ka ba kran chapang ka longi ka ba don arngut ki kon ukpa bat ka kami bala ong hang ta ka longyeng ba ukpa ukham embat ka perthei ni ka kami ka long ka ba riu blay ka ba yai deme ki jing duai ka ba scam ka jinget wala padeng kita ki jing ke ba ka habi aling ba kam chuklet ban duai yau ni ukpa jong ka yeng ka julum mai ki kon malaka stem ba ka juduai maka ta ka yeng ka ba ki ka ba don hata ka jing thu khana la ong ba ka yeng ka kolong ka yeng ding le si ging ding fla so thu bagi do habangia kren teng si sawa bro mdai kum kieng mau jungi menta mo ka juk ba menta bad la ong bahala jah ta ka step shabakan mi ban le shalom kala khot gi khun ko ong nginya duai manga ade man le syaka jaka manga le shalom bakan yo ban pendap khaw pendap do iki khun bad barbor kim juk kham yo ban bam kadang namar ka jingduk ki kham bam do ru hadam ma bikirap hi ndai kam juklet ban duai nu pa jong kiyeng balong bahata ka step dang step utau kupau lawan dang step pengap kala ban loh paring ka por sau steng san beji but kata ka yeng kelas dang menduai maka kemi kala kerki ban le shala lingkha balong kata ko jintu khana botu kupau lo poi sebentit kata ka yeng ndai yo ngau kum baya kren kum knyum kam knyam kelong kedon ka jing sawa ula pensya bahai ki skor but yo ngau pen ban bakata ka kemir kat biki kun kanang duai para pring ta ka jing duai kala penmi ba
ublay don kat bat ukpa jong kayeng. Ba yo ke jing kala ka bamud. Utau kupa ula penchas kor ba. Udang mud ba lesi kin perkat da kumbai pat yu. Ba umat dep syatul ni ublay kin num pen mi ke jing duwai spang ju. Ndai ula lengo padang kita ke jing le ke jing kam ke jong ka kemi kadang duwai yu. Dia ula kala kata ba yu dok kata ta. Ba kata ke jing tu kana kalau ong ba ula mare nang ta. Ula mare nang ta. Ula let syayo. But on daw lawan pa siyeng. Laong ba ulawan kit si pala kita kijing siyo. Uang nga nang mud ba pimiakan mau yang nga pila kelet yang nga. Ndai ngay osngo habang lapo yang niyang mutapia kreni age pang jongan ndai ngay osngo ya ke jing duwai ke jong ka kemi ke jong pi. Ba dum ta kasingan long brio pathamai. Bat kum tai hi to ka paong ngan sum ngan san ngan phong gi jan ke bukut ngan long brio pathamai. Kata di ke jing duwai jong ka kemi kaban penyo yo pa bun kala ka bamon kala thung yo ding yo ke jing kermen. Para mangit be kumakan ka por ka ba dok tata nginum don ke jing artatien nginum don ke jing sodo jing kermen nek di ka por binginya duai. Bat lingba kan ni ka lockdown ngi iba ngiyo shibun ki ke iba nya selok haki ing sem ke jong i. Bat shibun ki jing bah ki bamhi na kania. Kum ki khun ki jong blay tong nget scam bo blay un kren ya ke yeng ki jong a ka jong pilang nam ta kini ki ke ibaro kebenta ka balai ba khadu habala don ka yeng blong ka yeng kan thop yok kumi ya ka sorry ya ka kemi ya kupa ba ki khun tiga benta ka balai ba khadu ka benta jong ka kemi ha ka ji de bi ki khun kam ta me agini ki juk ba mentangi osngo ba baro bangi ki kemi ngi kuslai nam ta ki khun kumnu kan long yaki ki khon samla man ta ki ba result ya ka 12 shaiken let shaiken poi kai ka ban ja ngim tip ki khon gi ba result ya ka matric kumnu ka jumpuli puti jongki ni don gumi kita gi jingkeli wat mangaro le di shimat ngabu kata ka jingkeli kumnu gi ki khon kan let kumnu kan ki present class 10 ni gi bron ka class 10 kumnu kan let matric la sham snam ngim so thu shu andai tang ka wei ngi omai tang ublay batip bat ublay un pensyai ta ki ngi duai ya kata ublay un isnei bat habang ngi don yu din jong jingkermen ngi don ke jingit scam ublay un yalam ki khon ki jongi la kalong ki khon samla ki bra ap kemlenti ki kam ki jam kinum don ke jingdo jingkermen nama ke jing duai barat ba jong ka kemi ka bala thung yu din jong jingkermen ki khon kin yo la jong ka kam ka jam ki khon ki bala dep ya kata ka ki jing pas ki nang ya chaprang ngingit scam ba ublay un sa penkriya ya kani kumbule iki khun Israel habingi pule ka iki ya ka keten ke jong ublay katai ke jo unle yang nga ba ya piru te ka benta jong ka keme ba ke jing de ki khun kumang laong ba ka keme ka don ya ta ka bor ka ta ka sap ka bakar pang ka ba ublay ai nga ba ya pi kum ki kan thei bangila man pen ko ngo om tang iki khun wa yo ku pa jong ka yeng ro te ublay ai ka ya ka ta ka sap bangila man sensyal iki khun ki jongi habang hape ya kayeng kesem ke jong ke Susana Wesley ka kemi jong Charles Wesley laong ba kadon khat khandai ngot ki khun bat khandai ngot kila khlat odang ret ngamla ban modur ba kala ban sensyari ki khun juga khandai ngot ki beim balala ban yo iba kita ki khun juga bro ki don hala ki jong ki kam ki ba pher ki bon ki blong ki missionary ki bon ki don hala ki jong ki benta te kanu tam manga ban ma pi ku para manget be nginam don ke jingdo jingkermen namar bengina thung yu ding jong ke jingkermen ha ke ying kesem ki jong ap jong pi uji sukres ma uhi unyalam yaki khun jong ap jong pi ka don kam yang ap pi tang bangin syarai bat duai miet laba step ban pelong yi khun jong ap jong pi ki ban long sha ka melu ba ka jing shai ya ka perthei kam tam me akan ka juk ka mata ka balong ka sha ka perthei ka ba kriang bat ba mutalam kani ke Susana Wesley kala penhe persani ki khun juga marway namar bo kurim jongka uhap malik treasure jengai namar ke jingduk bar hadin watre kum missionary ngasi so tenat ban puli ya kani ka jing itu khana jong ke Susana Wesley ka ba ai man sim shai nga shibun hapreng kita ki jing ka badon hapreng ke jingduk ke jing keduk ndrei kam don ke jing keduk namar ba ka don yau jisu hakayeng ke jongka
Tongin ngit scam bau Jisu undan hakai yang kejonga kejong pi mengila banyak lami kikun kejongi kam tam hakane ka perthai ka bakariang mutlam kumahane ka juk ka bamenta nginom long kibriu beduk jingkermen ndai ngin long kibriu kibadan ya ka jingkermen ngachusna puli ki jing thau Abraham Lincoln kediu khra jo ka perthai Mahatma Gandhi kiba ai ka buram ya ka kemi kiba ong ba ka rimpaying ka stan ka ba khlan dai ka kemi wa Abraham Lincoln wa ai ke jing ro ka kemi barang hit scam ba ka de ke jing sneng ke jing kra ke jing lamti jong ka kemi ka ba pelong yu Abraham Lincoln bawan na ka yeng ka beduk un poh ro ka yeng bangi ong ka White House Mahatma Gandhi ru ka ju bawan na long yeng ka beduk ndai na mar ka jing long jong ka kemi ka jing long ru blai ke jong ka bat kala banyalam ya Mahatma Gandhi haduk bonlong ukpa jong ka jai penriu kini ke i kilong ki hikai ki ba Batam ki ba ai men sim yang ngap ya pi bawat hapeng gani jing ek bakrau nginom long ki bre ki bedo jingkermen ndai ki badon ya ki jingkermen namar ukres hanga barapi ulang ki jingkermen ngidon kam ya ka tien ke jong blai ngidon kam manduai bat ngidon kam manlong kinong te ya ki banlong kinong te ki pastat kumba ka tien jong blai na pastat ngila puli ya proba pakat saw ka balaman ong biang bak kan te ka pastat ka te la ka jong ka yeng bat bangin yo ya ta ka jing start ngidon kaman pendam le dia jing duai bu blain ai ka jing start om ka jing start perthai ndai ka jing start men sim ka bangi laban longsha ka jing shai shiki wai pat para bangai be kini kilong ki ki ba kong santam ki ba ngalaban bu akhmat chupi ne ka por bangi don kam gini ki lai benta bangin kan mau wadang im hakane ka perthai ba mata ka ba ka nongrem ka bas kham ka jing ade ka bajan bu kpa ju ka yeng ba ka jing ade ka bajan bat ki khun kalau ngaba bangin le kita handai habangi don yu Jisu kam don jing bangin le kita ka ketien ka jong blai si tiu Paul si Filipi ka bangala man penkut ya ka jing keren ka jong ane ka por ka ongkum ne ka lenong ka basau ka khot ka bakhat lai ngala ban le ikini ki baro hau tau ba penchat borenga ngala ban ong tinong way I can do all things in Christ who strengthen me ublain kurkhui ne ka por ba ka dor ublain kurkhui ne ka khubor namta ka buram ki jong u amen Kublay shibun ya pikong ya ka kubor ka ba pila sam hapdeng jongi ka kubor jong ka jingkermen ka ba ai men sim yangi ya ka bangin shakri ya ublay to ublay unda kerku ya pi rengkat bat ka yeng ka sam ka jong pi lem yangi baro kumjoru ya ki to ki ba sngap bat shashkor ya ka kten ka jong ublay lengba ki kor ki bor ka jok menta ngenya penwai no ya ka jing shakri jongi da ka jing ruai ka ba saus pa sau hulai to ya lam yangi ko kenrat kat bangi dang ya shaprang ai ngan bat kakti ka jongmi haki ko trai babha hadien ka ni ka jing ruai nga kerpat ye teman basan as lendo ba in bu jing duai bat kerku penwai
Shem Rajin Neran Aingan Komit Shani Lomba Ibadan Shah Shilangwa Aingan Pada Ibrajong Me Hagi Ongko Trai Baba Tongin tuai. Ngai ngo atabi ane kapor. Habang iyo ban Syakri ban pundon burom yeme. Bat kam tam mangyo sngo yo kubor ka bakodor. Lembah ke Syakri ke jaume cai kendat. Ai begini kubor. Kalong ka bor na mata jongi we pi we paro atabi. Barak bawai no kani ke jeng Syakri ke jongi. Tu ai bag jangi ei ka dap biang ka jong trai jangi Jesus Christ. Ka jangi ba ka jong blai kupa. Lembak jeng slok bhon pesai bor musim bakun. Tu ai begini lai wo blai nolong kat bat ngi ne kapor. Melorong kat pai lang jong me. Ki badan hang ne bat sak pethai. Mentai su ki bam cukur ro. Amen.